Narumpayu Neoskum, ka channel nam daki padba, ka Briu Neotarp. O National Vice President jangka National People's Party NPP, ubreiru usumbut menteramba ke jela ubak senia balang dahar, hakasni palai ulapan pau ke jinget bas kem, maka parti kan job iki election MP sheet yang samai banwan. Daka ba ai buram yakinong trei ki barit, lani kita ki grassroots ki bela trei, yakabor hakeleng ke jela melia. Aba keren kinong tok kubor ubak dahar ulong, ngisngaus kem bah, ban job akan ikakenti daka jingkershan jang kipat ba jangi. Nakaliang jangka parti ni haban tre shitam ngai khoble ye bro ki unit ha ki kerdan beper hakeleng ki constituency ki unit jangka NPP ki la tre shitam ha kumta ka dekat ka babha nakabenta ka election shiteng samai ka ban sawan halor ki jingkli halor ka jimpombo kertang kenthei uba dahar ulayada ya kerukam jit kertang jangka NPP uloong bayakani ka rai la shim hadin balapan jingmut na ki party unit hakeleng ke jela kata phila ban kelinaki nakabenta ka NPP ngim jurai na jerong ngi jus ngap bet ya ki jing ai jingmut bat ki jing ai jingmut na borok ki unit jong ki lai phunril tli ki constituency ki lai manjur lang ya Dr. DRL nonglat ban ngi hab ban pediang ya kata uloong ubadhar ulakan thoru halor ki khubor barang shen baki nong kershan jong ko VP ki lalit ban kershan chaka NPP khamtam hakathan khasi jantia hoy ngali i kata khamtam hari lom jantia kileher haduk kata-kata wat hari lom khasiru man lakasngi ki jingkhen kinang hiar hakeleng kathan khasi jantia kumbaki brio kinang ban sngotu ula benrak